Kini Akashwani Shillong ka khubor ban puli da ka Juliana Poleng. Kimat ba kong sanjong ka khubor. Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya la hukum ban pynbeit ia ki jingpynslem jong ka MHIS bat ula bishar bniah ia ki jingiaid shaphrang jong ka SPV ha Umiam Basin. Pynkhreh ka Meghalaya na ka bynta ka National Games Pynthikna U Myntri ka tnad Sports Ia Ki Jingpynkhreh bat Pynbha ia ki Jingtei ki Bteng. Ka India bat ka Philippines ki kyntiew ia ka jingiadei sha ka jingiatreilang hakapor ban jngoh President Philippines Marcos Jr. Ki nongdie jingdie madan kidang ab ia ka COV katba ka PTVC ba ka CNB kidang pelong ia ka jingialang. Mendaya pash kubor ki bniah. Ka President jong kari ka Draupadi Murmu kala pedang sngobha yo President jong ka Philippines Ferdinand Marcos Jr. ha ka jngoh ningkong jong ia ka jylla da ka bakhat ia ka jingiatreilang hapdeng ka India bat ka Philippines kum ka nongrim ka bakongsan na ka benta ka jingsu ka shongsuk shongsngan ka roi ka par ha ka thain ka lapen pa ia ka jingiadei ka ba nang roi ha ka khai ka Bteng ka jingiadei ka jingsngan ha ka durial bat ka roi ka par. Kamurmu kalau ong ba ka jingpynkyiew kedan ya ka jingiadei sha ka strategic partnership kan penjiliu ya ka jingiatreilang. Kalaan kublai ya ka Philippines ka bala penram ya ka jingsha thombo de kile no ha pahalgam bat pins kembyang ya ka jingshim kya jong ka India ya ki kampenroi ki bakata ya ki nongshongshnong. Kinangyalang kila menjur ba ka te ka dingchine jngoh ka pinsa kan mau ya ka jingdam nyopsansnem jong ka jingiadei hapdeng kiri kan pinskem shu ya ka jingiadei arliang mamla. La pelongru ia ka jingkhawai buram ia President Marcos. Myntri ka tnad Sports and Youth Affairs jong ka jylla Meghalaya ba shakler wajri. Ula Pynthikna ba ka Jingpynkhreh kala yai be ernti na ka benta ka National Games ka ba ka jylla kan pelong house mem arca apunyo. Ulong ba ki seng yele kai ki pelong ya ki jingikai ba ki jingpershang ban Pynkhreh ya ki nong yele kai trairi na ka benta ka jingko ba khiedo. Da ka baong ba ka ni ka longkum ka kabuk siar uba wajri lo kuntu ya ki nong yele kai ban ai ya ka babhatan. Ula benrap ru ba katba ka Meghalaya ka don ya ki jingdon kam hakalyang ka jingele kai don ru ka jingele kai ki barang Pynbha knang ban yara ha ba ka kerdan jong kari. Da ka jingskus kem ban la ban pendem iki kam ki brangsa ha ka por ka babyang Myntri loong ba ka ni ka rinsa National Games kan kyntiew shibun ya ka kom yele kai jong jylla ba kan pinchlo ru iki samla ki ba khambun ban shingkhia ya ka kam yele kai Myntri Rangbah ka jylla konrat kong kalsang ma lo patha ya ka tnat ka koi ka khia ban jurim ya ka jingpynslem bat ka jingdie ya ka jingdawa hapo ka Meghalaya Health Insurance Scheme ni ka MHIS. La pelong ia ki jing bishar bniah bat ka Myntri ka koi ka kia ka Dr. Ampri Lindo bat ki he officer bat ula banjur ia ka jingdon kam pynbeit mador bat ban long ki bashai ban Pynthikna ba ka jingtre kam kan yai be ernti hakabai pat ka jingialang usama la bishar bniah ia ka jingiaid shaphrang jong ki project balai lam da ka SPV Society ha Umiam Basin kini ki kenthop ia ki yeng school thamai ki artificial turf ki jaka yalang paitba bat ka jingkershan ia ka kamrap kamriang ban imsngi. Myntri Rangbah ka jylla ula penpau ia ka jingsokmen ia ka jingseso bat ula yaro ru ia ka jingtmu ki bayara bha ia ki nongshongshnong. Ka Shillong Municipal Board SMB kala khot ia ka jingialang bat ka Provisional Town Vending Committee PTVC ban gwen ia ka jingpynslem ban a ia ka Certificate of Vending dan ia ka COVS sheki nongdie madan. Kini ka jingialang ka bala penian da CEO ka SMB UPK Boro ha office jong ka Urban Affairs lai shimentalang da kinong yalam ka seng kinong di madan bakit khot ka PTVC ki bakan thop ikinong ni khmat na ka Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers Association ka seng Shillong Roadside Hawkers Association bat ka KSU. Urkhot jong ka PTVC UICHM uloong ba ka jingialang ka lakut da ka jingas nguthu jingmut bat jingniatreilang ya ka jingsu. Ha ka bau CEO la kular bandan ki jingialang ban budin ya ka ni. Kinong dia madan khamtam na khandailan kidang ab ya ki COV ki jongki. Ka jingya ki shongkalan ngo da ka sengki nongtrei non-gazetted employees association jong ka Garo Hills Autonomous District Council kala point shaka sngi ka ba arphuwei menta sngi. Ha ka ba kila yo ru ya ka jingkershan ka ba pura na ka Garo Land State Movement Committee.
Co-chairman ka GSMC ubal karin CH Sangma ringkat bat kitkhon kileso bat kinongeki ha William Point da ka bara plakat bat perta safe 6 schedule safe nokma bat safe GHEDC ka bumut yada ya ka 6 schedule yada ya nokma bat yada ya ka GHEDC ka jingki kelas dang manduk nyautre unai tung halor ka jingbem yo tulam la sapu arbanai Secretary General Sengkni Noblen M Marang Ru Laidan Benta lang hakani ka jingki President ka MGEA Bulletin M Sangma Layalam Yakate Jeki Kablanang Jur Haka Art Kunai Trik Naitu Namar Bakinong Tre Kila Kang Mandrup Office Bat Bandawaru Yakatulap Kabashisnem Mentang Bteng Kubor ki bangsa Yakamet Yam Jong Utiseng M Sangma Subdivisional Agriculture Officer lalam untagasngi na Pelga Warin Hatura kabala penkut no yakajingwat kabala ne laisngi hadin bola shaphrang no hakawa ganol Usang mau la jar ngai no hakajan mit sing blai katba udang persang menjam shiliang gawa hakapor bekilik kai ha selawari edenbari Ula shaphrang haka umsaw bat yakajingwat ya ula pelong da kipulit jangka State Disaster Response Force bat ka Special Rescue Team kipulit jangka Aramili bat kinong shong jangka than kibla lab yakamet yap kabala sakut hapring ki mau haka tekawa Ka kanhun ka bahap hapo ka Union of Sandstone Crusher Pickup Auto Truck Association kala khang khadap artili ki par penprama jongki company ki batrei haki project surok nongstan wa ka ji bat nongstan kershai da ka bakenno baki DBA ni ki mau brat mu na ka benta ki trashno Kinoy ki kila kenno ba yakni ka jingdie BI la hab la lab hakapor ba jurib ya ka jaka bat kila ong baka kata ya ka kamai ka ji jong kinong khayi mau ba kinong trei par mau Hadian gilai kendu yau Deputy Commissioner Ugarat LSN Dykes daga bakentu yau banle AA. Urukhat jangka association uba mau kodor Khasi imli ula ong bashen an saair ke ejahar ke bapura ban penbor banle AA Sports Ia Ki company. Ka Seng Khasi Secondary School mau plang kawan ra ya ke jingikai kickboxing ya ki kena shinrang bat Jingtei ban kyntiew ya kwat ka khia bat ka jinglong discipline jangki kena school. Kita kerja hikai melayalam daun no hikai Royal Sun Lapang natmu ban pelong yaki samla puli ban shimenta haki jingiadei kai ban Pynkhreh yaki na ka benta ka limpung yele kai kickboxing championship ka ban ningkong jong jylla hau bnai nailur uba lapang uloong ba ka jingiadei kai kickboxing ka long ka basngotenan bat ka ba ajing mento ya ka kwat ka khia kamet ba ya ka jabing Kanong hikai ke kong bilin daling do kalau ong bakani ke jingtmu ke Pynkhreh iki samla puli balong disiplin bat ke jingshania haladi bat kumjuru ke kyntiew ya ke jingiadei ya ladi kalau kentu iki kini kipa ban kershan ya kum kini ki jingpersang Ka Deputy Commissioner jongka East Khasi Hills Club ni ya ke jingpynbha Pynbha ha ka bayadei bat ke jingshim jaka na ka benta ke jingtmu banshna ya ka 4-lane greenfield alignment high speed corridor ka balatmu da ka National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited bat ke negelinti kan ya lingba ki neutali ki shnong kata ka mau set khnam ka lum kse ka lum dinsai ka nong hali mau pedang mau khanu ding paso jaran bat mau kneng mau yongsu Lamahan ni kipai ba bakinde bandon kinugulu Jingtei ni ki Jingpynreh bathamai hapo ka jaka balabo klem yo jingbeit shwana ka office jong ka DC kinugulu Jingtei bathamai laki ba shipo ni ki bane balatei hadin balapni yakni ka Jingpynbha kinamla ban yo ya ka bai luksan hakapor ba shim jaka kani ka hukum kan tre kamru mator kadba karwi kana Pynkhreh ban rakhi ya ka sni lai nu tungni wanlang am tangkum ki brio shimen Henry kum ka wei ka chat ban rio ka wei ka donut ka wei ka India hapo ka campaign har ghar tiranga tumin pinsarong ya ka lama India nandu mentarasni hadu ka khat sandri unailar hamanla ki ying hamanla ki donut kami ka khampalan banya ka lama ka de ka jingsngo ka Bteng ka dak jong ka jinglai lu jongi hagni sni tu ai ba ka lama lai rong kan ka wei hamanla ki tinun ying bakan donru Kaminsim, halak kaminsim. Warklet ban shondur selfie berketiranga, bat ban shaphrang haki social media. Yadan bentalang hakani, kajing rakhe ya kajing atli, kajing rakhe ya kari India. Wad ya ka website harghartiranga.com na ka benta ki jingtip ki bapnia.
Berkat tu ke kubur kelakut ke bawan Shpi nak Akashwani Shillong. This is Akashwani Shillong and this is the evening news headlines.